Ban pynïar shuh shuh ïa ka tnat treikam jong ka seng, ki nongïalam jong ka seng Ri Bhoi Youth Federation Seng Kmie, mynnin ka sngi ka 20 tarik u Naitung, ki la ïar da lade sha ka shnong Korstep, Umdohkha bad Umpathaw, Ri Bhoi District, kaba hap hapoh ka Umden Circle, ban form ïa ka unit kaba thymmai, ïa kaba la tip kum ka Korstep Unit, Umpathaw Unit bad Umdohkha Unit. Bad la ïoh ruh ban pynskhem ïa ki nongkitkam ba thymmai jong kitei ki unit da ka jingsakhi lang jong u Liandar Nongshli, uba dei u Assistant General Secretary Seng Kmie, u samla Bawan Marwein, u Sports Secretary Seng Kmie, u samla Phrang Kylla, bad la pynskhem ïa ki nongkitkam ba thymmai da u samla R J Thangkhiew, ha ka jingdon lang ki nongkitkam jong ka Umden Circle, kiba kynthup ïa u samla Dennis, Organizing Secretary Umden Circle, u samla Phondar Syiem, President Umden Circle, u samla Andreas Makri, General Secretary Umden Circle. Ha kane ka sngi, hashwa ban sdang ïa ki program, ki nongïalam ka seng ki la sdang da ka jingrwai Ri Bhoi Anthem, kum ka dak ka jingkynmaw ïeit bad ka jingburom ïa ka ri. Ha kane ka sngi, ki jingkren bapher bapher na ki nongïalam bad ki nongkitkam kiba ha khmat jong ka seng, ha kaba ki la kyntu kynpham ïa ki para dkhot jong ka seng ba kin len bad aiti ïa lade na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, bad kin ym ailad ban shah ïuroit ha ki nongwei ki shisngi ban pynduh ïa ka hok longtrai mantrai. Bad kum ki nongïaleh ki dei ban long barabor kiba la pynkhreh ban ïaleh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Rang samla ka shnong Umdohkha, ngi wan hangne ban pynïasoh ïa lade, ban long noh kum ki dkhot ba pura jong ka seng Ri Bhoi Youth Federation, RBYF. Ngi ki rang samla ka shnong Umpathaw, ngi wan hangne ban pynïasoh ïa lade ban long kum ki dkhot ba pura jong ka seng Ri Bhoi Youth Federation, RBYF. Bad naduh mynta ka sngi ngi la long noh ki dkhot ba pura ka RBYF. Ngi ïeng ban shim ïa kane ka jingsmai ba nangne shakhmat ngin long ki nuksa babha ha ka imlang sahlang. Ka shnong Korstep, ngi wan hangne, ngi wan hangne, pynïasoh ïa lade, pynïasoh ïa lade, ban long kum ki dkhot, ban long kum ki dkhot, jong ka seng, jong ka seng, Ri Bhoi Youth Federation, Ri Bhoi Youth Federation, RBYF, RBYF. Mynta ka sngi, mynta ka sngi, 20 tarik, 20 tarik, Naitung, Naitung, 2024, 2024. Bad naduh mynta ka sngi, bad naduh mynta ka sngi, ngi la long, ngi la long, noh ki dkhot, noh ki dkhot, ba pura, ba pura, ka RBYF, ka RBYF. Ngi ïeng ban shim, ngi ïeng ban shim, ïa kane ka jingsmai, ïa kane ka jingsmai, ba nangne shakhmat, ba nangne shakhmat, ngin long ki nuksa, ngin long ki nuksa, babha, babha, ha ka imlang ka sahlang. Ngin trei mon, ngin trei mon, sngewbha, sngewbha, ban kyntiew, ban kyntiew, ïa ka bha ka miat, ïa ka bha ka miat, ka roi ka par, ka roi ka par, ka ïoh ka kot, ka ïoh ka kot, ka koit ka khiah, ka koit ka khiah, bad, bad, ïa ka jingshisha, bad ïa ka jingshisha, ha ka imlang sahlang. Ha ka imlang sahlang. Ngi shim ruh, ngi shim ruh, ïa kane, ïa kane, ka soskular, ka soskular, ba ngin bud, ba ngin bud, ryntih, ryntih, ban kohnguh, ban kohnguh, ïa ki riti, ïa ki riti, treikam, treikam, jong ka seng, jong ka seng. Ïa u Bah Bipul Thangkhiew, President u bastad, la aiti ïa ngi ba ngin form ïa ki unit, ba ngin ai jingkren pynsngewthuh ïa ki khun samla ki jong ngi, nangta ban kyntiew ïa ka Ri Bhoi. Khublei shibun Bah Bipul, lada ym don ruh mo. Ngi ai khublei ruh ïa u secretary bad baroh ka body jong ka RBF. Ba kane ka RBF jong ngi la seng naduh u 1979 haduh mynta. Tip phi ka la don ka unit haduh ba ngi thaw record. Ka unit, baroh ka unit RBF haduh mynta ka sngi ka la dap 351 unit jong ka dong Ri Bhoi. Kaba ar, ngi la haduh 34 unit circle. Bad ar tylli ki zone, ka Them Jirang baroh kawei ngi khot Western Zone. Hatei don ka circle, don unit, don ka Western Zone. Kaba ar, sha thaiñ Umroi baroh kawei shatei ngi don ka Eastern Zone. Hangto ruh don president, secretary kiba nang hap hapoh jong ka central body. Bad hadien la ka zone don ka circle, don unit. The high top level committee, ka mut dei ka central body hapoh jong president, secretary bad ka executive member. Kata ha ka RBF ngi la thoh hangto logo ba la ai la ka chawar khup ryndang. Hap lur, la thew uta u nongsain dur ba hap lur phi, kaei ba lur masi, lur pathar ma, ka chawar bad ka lyngkor. Te ha i ruh la pynchet kumta. Ka dei kaba sngewbha bha kane. Ka dei kaba la sain dur u RBF. Haduh mynne la rwai te. Ri Bhoi ri them. Ha? Ba ïeit jong nga. To lum lang ki khun jong pha. Tylli ngin ïeng. Hap ïeng lang baroh khoit. Baroh. Ngin kiew kyrdan ruh kham shaneng. Te ba sngewbha ba sngewbha kane ka anthem. Ka RBYF hapoh ka jingïalam Bah Bipul mynta baroh khoit. Kyrleng sawdong hoi lukai ki rangbah. La leit ban lum ban lang. To wan ngin pynshai. Bakla ba nga map ba, ha? Kaba duna pyndap ba phi. Kaba tam ngin ïa ot. Ka RBF ka don kumta ka mynsiem. Motto hangto ban shakri. Ban shakri. Ban shakri, la sngewthuh, mareh kam batai shibun. Ban trei mon sngewbha. Khlem tulop. Ha ka RBF mareh tulop, hoi, ki lok rangbah, ki para samla. Kaba ïa ka long. Ka nam ka burom, ka jingkyrkhu jong U Blei sha lyndet. Ka jingïatip miet tip mai. Ha? Ka long kumba ngi ïa syrdoh lang para Garo para Bhoi. Shisien uno uno u Khasi uba sah hapoh ka dong ka them Ri Bhoi jong ngi. Kata ka dei kaba RBF ka don. Uno uno u bru uba dap 18 snem shaneng shynrang. Uba la dap 18 snem, haduh ba tymmen katba lah u ban trei, u la bit, i bit ban rung ha ka RBYF. Uno uno u bru. Da dei ba shonti ba long hi, saiñ khulom uba long hi, kata. Lah ban rung uno uno, uba jong, uba lieh, uba lyngkot, uno uno. Ha ka RBF kam don jingtheh. Ka dei ka seng trai jong Ri Bhoi jong ngi kaba dap 45 snem. Kiwei ki seng kumba kren mynne. Ong ki seng kit. Almost la dei ki member ki nongkitkam jong ka seng RBYF. Ka dei kata nga poi ïasngew na ki member jong ngi ba ngi la ju don ba ngi ju ïa poi ïatyngkhuh bad kam shnong. Namar ngi ïatrei with mutual, ngi ïatrei ryngkat ryngkat bad ki dorbar shnong. Ngi ïasngewthuh jingmut. Ngin da tuklar than re kam shnong. Namar ka jingtuklar than kam shnong ka ktah pat ïa ka roi ka par hapoh shnong ka thaw. Namar wei ka tuklar than. Balei nga sngew ïa kata ka ktien namar ngin donkam eh na ka seng RBYF ba ngin tuklar kam shnong. Namar hajuh ka por phi la dei lypa u trai shnong, phi la dei lypa u khynnah shnong, phi la dei lypa u nongkitkam shnong. Balei phi donkam eh ban pynmih na ka seng RBYF. Kam shnong phi lah ban tip miet hapoh ïing dorbar lem bad ki nongkitkam, lem bad ki khynnah shnong, ki seng samla shnong, ki nongkitkam jong ka shnong. Ki nongkitkam. Lada kam ïa poi jingsuk hangta por ngi la don lypa ki shipai jong ka hima, jong ka dorbar shnong, ngi la dei lypa ki shipai. Nga ïathuh kumba ong mynne i Bah Leander, nga la bat rangbah shnong. I Bah Leander la bat rangbah shnong, wat Bah Phrang, i Bah Shembok, i la dei rangbah shnong. Wat i Bah, iba dei president rangbah jong ngi, i dang dei rangbah shnong mynta. U advisor jong ngi, iba dei rangbah shnong. Ki la bun bha ngi na pdeng ki nongkitkam hapoh ka seng RBF, ngi la dei lypa ki la bat hapoh kam shnong kam thaw. Ngi la tip kaei ki jingdonkam hapoh shnong thaw. Ngi la i ba ngi poi haduh kane ka pud jong ngi ba ngi la lah ban kren ïa phi, ngi la lah ban pynskhem, pynthian smai ïa phi. Ka dei kawei ba ngi ïoh ka jingshaniah na shnong na thaw. Lada phi la jong phim khuid, te kumno phim batai ka jingkhuid ïa ki briew ba na shabar. Ka dei tang ngi da long kiba long protocol bha, ïa tip bha kumno ba ngin burom uwei ïa uwei markylliang. Kane ka surok ha ka jingshisha, ka Umdohkha ka la complete ïa ka surok. Te namar ba ki nongïalam jong ngi, ngi dang long kiba bieit. Ki dei bat noh nangne sha kawei ka jaka. Kane ka long ka jingshah lynti ma ngi kum ki nongshong shnong hangne. Te la mut barabor ha ka jingïadei bad u local MLA mynta. Ngin ym ong ba u local MLA u dei uba sniew, uba khlem peit ïa ka imlang sahlang ka pat. Ka dei naduh ka por jong i Heh ba i dei bat. Hynrei ka skim nangne ki dei bat shawei pat. Te nga sngewtynnat pat ba ha kane ka nohphai sngi kaba mynta, wan ban organize ïa kane ka unit. Mynne nga la kren ha ka jingïadei bad kine ki khun samla mo. Nga ong ba nga sngewtynnat ba phi la poi ïa u thong form ïa kane ka unit hangne Umdohkha. Namar ba lada don kino kino ki man ki jura ha ka imlang ka sahlang, kaba ha ka miat ka roi ka par ngi dei ban don ka jingïatreilang. Ym ba kita ki seng kin ñiewpoh ïa ngi kum la kren i Bah Shem mo. Kin ñiewpoh ïa ngi ki nongïalam shnong, ngi ngin ñiewpoh ïa ki. Hynrei ngi dei ban ai ka jingïatreilang. Tang kawei kaba nga kwah ban kren ha khmat jong phi kum ka seng kmie bad kumjuh ka Indian Circle, ba kine ki dkhot jong kane ka unit, nga kwah ba kin ym don bynta ha kine ki kam. Namar nga ïohi ha ki por kiba mynshuwa, ym dei ba nga kynthoh ïa phi, hynrei ki long kiba pynbunom ïa ka RBYF. Hynrei ki leit kem kiad ïa ki briew ba tang ban ïeng ïa lade ruh kim dei. Ka long ka jinglehraiñ ïa phi. Te ngam kwah ba kine ki, ka unit kaba phi wan ban organize hapoh ki artylli kine ki shnong hangne, ba kin long kata ka rukom. Ki nongtyngkiad kim dei ban ïa don bynta. Kino kino ki kam kiba sniew. Te ngan ym bat ïa ka por, im slem kane ka unit, trei bha na ka bynta ka bha ka miat ka sngewsuk ka jingsan. Ngi na ka liang ka shnong, ngi ai ka kti kamon ka kti kadiang pura ban ïatreilang. Im slem RBYF Central Body, im slem Umden Circle, im slem RBYF Umdohkha Unit. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Na ka por sha ka por ka long ba une u drugs, u drugs u la sdang ban rung wat sha kine ki shnong kiba kham kyndong. Namar ka jingjyllei jong u drugs mynta ka la long kaba la hima. Te dei na kata ka nongrim kaba na ka liang jong ngi ka seng ngi kwah ba long ban teh lakam ïa kum kine ki jait jingthaw ba kin wat pynjot ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Dei namar ha kane ka nongrim ba na ka liang jong ngi ngi sdang ban pynïar shuh ïa ki tnat treikam khnang ba ngin lah lem bad ki briew jong ngi ban teh lakam ïa kum une u jait jingthaw. Ba kumjuh sa kawei ruh ka long ba ha kine ki sngi ba mynta, ba na ka liang jong ka sorkar kam pat don ïa kita ki aiñ kiban teh lakam na mynta kata ka influx kaba ngi khot ha ka ktien phareng, ka jingwan rung tuh jong ki briew kiba nabar kiba lah ban wan sah ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Namar ka jur bha kane ka jingwan rung kynthep jong ki mynder. Dei ha kane ruh kawei ka nongrim ba na ka liang jong ka seng ngi sdang ban pynïar shaduh ki thaiñ nongkyndong khnang ban lah ban teh lakam. Khamtam ne kum ha kane ka dong ka thaiñ jong phi, ka long kawei na ki jaka kaba long khap border bad ka Assam. Namar kumba ngi i mynta ba ka history hapoh ka Assam, ha Assam ki Assamese ki la long rit paid ha la ka jong ka ri. Namar ba hapoh Assam ka jingwan rung tuh jong kine ki Bangladeshi ka la long jubor haduh katta katta. Haba wat teng teng haduh ba kin ïakhih ruh ki la don ka jingtieng namar ba balei ba la jur kita ki Bangladeshi Muslim kiba wan buhai shnong hapoh katei ka dong bad ka thaiñ. Kyrpang ïa phi, nga khnang ban pynurkot ïa ka por, ka long ba nga kwah ban ai ka jingsneng ïa phi ba hadien ba phi la long kum ki dkhot ba pura jong ka seng, kata ka long ba kumba kren da ki riewstad jong ngi ki Khasi kiba ong ba u syiem kam pher lada u dei u maw, hynrei ka khia ka shon u kit u rit u khraw. Kata ka long ba hadien ba da pynskhem phi iwei pa iwei ki dkhot, iwei pa iwei ki dkhot jong kane ka unit, phim dei ban khmih lynti than tang ïa u president bad secretary ba u tynrong ïa kane ka kam. Hynrei ka dei ka jingbahkhlieh jong phi iwei pa iwei ki dkhot ba phin ai ka jingtreilang na bynta jong u president bad secretary jong kane unit bad kumjuh ruh ban ïatreilang bad ka circle bad kumjuh ruh na bynta ban don lang ka jingïatreilang na bynta ka dorbar shnong bad kumjuh ki seng longkmie bad ki seng samla. Shnong Umdohkha ban keh lakam ïa kata. Ki kular ne em lada ki poi? Ki kular ne em ban ïatreilang bad ka shnong ban ym ailad ïa une u jait jingdih uba pynuri ura ïa ka shnong ka thaw? Ki kular? Okay, to, khublei shibun. Te nga ngeit ba phin ïaleh ïa kata. Bad nga ngeit skhem bad nga ai khublei ïa phi ba phi ba phim long kum kita kiba lehkai ceasefire, PUBG, ba i bun kam tang ha ka mobile. Ba phim don kata ka jingmut pyrkhat kaba phi dih drugs, phi dih ganja, phi dih. Ïa, hynrei phi don pat da kawei pat ka lynti kaba mynta ka janmiet ngin pynkup bor ïa phi kum kita ki shipai jong ka ri bad ka jaitbynriew. Phi dei ki kynroh kiba skhem, phi dei ki paia kiba khlaiñ na bynta ka ri bad jaitbynriew. Ngan shu ïathuh ïa phi khyndiat, ngan phalang ïa ka jingmut pyrkhat jong phi. Mo, ki don lang ki longkmie hangne. Nga naduh ba nga rung hapoh ka seng RPF, nga trei shitrhem. Wat haduh mynta san tylli ki case nga dang heh. Lah ban ong na kaba mar shiliang ïa kane ka shnong ka jong phi, ka Umsehkhling. Ka don ka unit ka jong ngi hangtei ka dei ka Umsehkhling unit, kawei pat ka dei ka Mawryngkang unit. Ha kaba ka Mawryngkang ka la long freeze, ka mut ba ka khlem lah treikam shuh mynta. Te ka Umsehkhling ka dei ka unit kaba nga nang don hapoh ka shnong, kim ki program social work lane ki program ai awareness program hapoh shnong hapoh thaw. Nga ju ai ka jingsupport ïa ki na ka por sha ka por, ka por kaba nga nang bat kum nongïalam jong ka circle. Nga nang bat kum ki nongïalam jong ka circle. Te kumta nga kyntu ïa phi ruh, wat ong tang ba ngi ngim dei sha hapoh, ngi dei noh shakham kyndong ba ngim don bynta. Hynrei kynmaw ba shen ba phi la rung ha ka RPF phin don bynta lang ha ka Ri Bhoi baroh kawei. Bad khamtam eh ha ka ri bad ka jaitbynriew. Katne ngi don ka longrynïeng, ka long jing, kum ki samla. Hynrei ngim dei ban pynlut ïa ka jinglong samla jong ngi ha ki kam ki bym ïahap bad ka imlang sahlang. Nga ai jingkyrkhu kyrdoh ïa phi ba phin dei ban ïatreilang bad ki seng longkmie, bad ka dorbar shnong, bad ki seng samla shnong, khnang ban wanrah ïa ka jingïatylli khamtam ha ka dong bad ka shnong ka jong phi. Lada ki samla jong ka step ki long kiba tylli, lada ki don tang 10 ngut, hynrei ka jingïatylli ka long ka bor kumba la kren da iwei i rangbah. Kata ka dei ka jingai jingmut jong nga ïa phi. Bad sa kawei ruh nga kwah ban ong ïa phi, to kiar na ka bam ka dih kaba sniew, bad long kita ki samla, kita ki samla ban long kum ki nongïalam jong kane ka shnong, bad kiar na ki bam ki dih kiba sniew. Lada phi don ha ka thup kum ha kita ki bynta kaba phi la kyrni ha ka kino kino ki jait jingdih kiba ka imlang sahlang kam pdiang ïa phi, kum u drugs, u kynja lane kino kino ki jingpynkulmar shnong lane ki jingtuh ki jingthim kiba kum ki kam riewnar, nga kyrpad ïa phi, to sngewbha mih na ka RPF, namar ka RPF kan ym pdiang ïa kum kita ki ban long ki dkhot jong ka RPF. Kyntang ïa wai, nga kitbok kyrweng ïa phi ba phin long kiba shemphang bad kiba stad kumno ban bah ïa ka lyngkor ban wanrah ïa ka nam ka burom jong ka RPF. Nangne shakhmat phin long ki samla kiba shai bad kiba shemphang. Khublei shibun. Ka jong ngi ban ïa shaphrang bad shakhmat ïa ki kam ngi napoh ka seng kmie kaba phin ïoh mynsiem ban ïatreilang ryngkat ryngkat na ka por sha ka por. RBYF seng kmie hi baroh kawei. RBYF seng kmie ka jong ngi, khublei shibun ïa phi Bah Len.